Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ban aila de ki pajba bakinyo ban thiet bat penbiang ki marbam khamtam ki tikilong yeng ki bakham duna ka yokakot bat ki bamkot bor ban thiet lupa namta bonsngi ha East Khazels District ka Deputy Commissioner kala penjinsor ya ka jing perkheng kendian kata ban sha ban ple tangi ki katu kan ki dukan badi marbam kentop ki dukan jor ha ki shnong lightno ki dukan dedo Henry ye kini ki dukan oncha ban ple tang ha ka arpunyo bat arpu pratrek mantau banai leber arhajar arpo nadu kapor khandai beje mestap hadu kapor san beje janmet bat on saple biang pat man hadien ka lai ni sausngi kat ba kari India kadang don ha pedang ka jing patha jong ka sarkar pedang yaki pat ba nong snong bakin ammi na lieng bat bakin shong bat halayeng na kamenta la shai ba la sisngi ta ka arpunyo trik bat ka arpu pratrik jong banai mach arjar arpo kladon ka jing penbej ti ba kham kerpang namar bakani kalong hadien bun sngi ba ni khamyo kalat ban play yaki dukan bat ki pajbar ki khamyo kalat ban yo iki marba mardi jongki kabringkong kalong ba kandon ka jing play jong ki fair price shop kumut ki jaka ban sam khaw nagalyang jong PDS system haga district brok away kani kanlong la shairu la sisngiru nadu kapor khandai biji step hadu san biji janmin kabar kalong ba la identify la yo kini kai ke ki khot ki groceries ki essential items shop kumut ki dukan de marbam rengkat bat ka jingnya selok lang bat ki rangba snong bat dia kini ngilai da kalis kini ka bangin penmi ha kot khoboru ban play yaki nadu khandai beji hadu san beji janmet kata hak arpunyo trik bar arpu pratrik banai match balik kala long jing kli ban plate tangkat to kan nitli dukan don art li daw koi kalong ba ngikwa hi bakan don kata ka social distancing ban ngikwa bakan don kata ka jing pentikena ba ngidon ka jing yeng khamjinga iwe ni iwe hakapor bingi thiet ni marbam kabar kalong ba nginyo kalat ba kini ki marbam kinyo ban poisha ki pajba kini kalong ha kini ki art ligisngi but kini galis kalong exhaustive but kanum kut tang la shai balisisngi ni pedru ba ya kini kerukom sam marbam ya sorry kini kerukom di marbam ha ki dukan ki bala jiet kerpang dakisnong ngin repeat biang lani ngin repeat biang ha kini ki tayo ki banwan ngin sampai kilong umno gisngi ngin empat ai ki tarik mentasngi ndringin repeat biang ni gisngi banwan bat ban pentikena ba upat ba umde ban do kenu marba mardi kala ban long arsngi pot sisngi pot arsngi lani laisngi kumta ter ya kabala shai kesngi nginum patla ban ai kalat ban dido ndri hapot hasor shalong ndri ujur kindon hi dukan kiban la bandi haki snong nong kendong kemal haki villages kaladon gajing penbej haka jo hi galenti da ki video rengkat bat ki rangba snong taya kaniru kanlong ya district hi brokawai khnang ba ki pajba kin la ban le thiet ya ki mar dan kam jongki hakni ko abanong kawai ba makerpat ya ki pajba bakin numya rush ni kinum dan ya kata kajing ya lum lang hakno dukan namar baka stok kadon ki stok jong barok haj essential commodities kidon kamnon gajing duna ha state jongi para district jongi bad ngi play la sai la sisngi ko mga ong mene ngin pot ars ngi laisngi ngila play biang te kanum dan kuno kata ban ong ba kanduna stok lani ngila banum yo asyo te kanon kini kolong ke bang ko ban kerpat yaki snong bakin yaki nongsong snong bakin sungthu bad bakin sobha ban yetrilang bad ka district administration bar kumju girang ba snong haba ki persiang ban penyat ya kini ka rukom de ya kini ki marbam kamu ngong mene kini ka stok ka long ka badon kam pade hiru ban pentikena bangim de ban hot lani ngim de ban subo lani ban thiet ki mar ki mata ki bangim don kam lani ki bangi sngo bang ban bu khambon yo kumnu ngim yo shu kamu ngong mene ka stok kadon
kamdan kajing duna kan nu kaliang ru bat ngakentu ya kinong snong ba kinle ek beron kam kabak kam dan kam na kini bro hi kade sasisien ngakwa ban ong ba ya kata ka social distancing kumengiong lani bangi yang kam jengai iweni we klong ke ka badan kam siapa palat ngartang kini kalat ka bangila ban yo ban pentikna bakanum dan kanu kata kajing spread jong uta covid-19 lani kajing pang uta covid-19 kini kade kalat bangi ai ya ki nong snong bat kinong thiet bakin yo kalat ban bu ye ta kimar mata jongki ndai kin hapan su tho ba ujing pang knyang jing pang udan hangno re hangno hapo kasi jengi 4 pau lani 4 poi ngimti kana ndai ngangit ba kaniat bait kam jam bat ngi ngingit ba rengkat bat ka jing kurku rodo jong trai nong bu nong thau ngathai kasi jengi ngin la ban ngi ngit bangin la ban lait na kani ka jingpang na kata kadau ngi ong bakani kalong ha ka jing yakran rengkat bat kirang basnong ngi la don jing ki meeting babon ki ngi don ka WhatsApp group jong orang basnong ngi ya yakran bat ki bat ngi yo ka jing ya trilang ka bakhlan ba bat kirang basnong hibaro khamtam hani asor bat kumjur kirang basnong ha ki nong kendong ba kandon ka regulation kandiat na kaliang jong orang basnong ban persangkat bala pan pensu thu ki pai ba kala ban long bakin mi shwa si block ar block men step la ban bu no block 3 block 4 men sngi pat kum ta teter te ka long jing kerpat na kaliang jonga na ka ban ong ba sungo ba ban ya trelang bat ngi ba district administration bat khamtam e kirang basnong bat ka jing penya jing kirang basnong khanang ba kanum dan kata kanu no ka jing ya keni lani ka jing ya be ban ya thiet ye ta ki marba